Ki jingïalehkai mynta ka sngi kin don tang ha ka por 12 shiteng. Ki jingïalehkai ki long kumne, ka Albania kan ïakhun pyrshah ïa ka Spain, ka Croatia kan ïakhun pyrshah ïa ka Italy. Ka Albania bad ka Croatia ki donkam beit da ka jingjop. Ka jingïalehkai kaba itynnad bha kan long shibit hapdeng ka Italy bad ka Croatia, kumjuh ruh ka Albania pyrshah ïa ka Spain. Na kane ka group dei tang ka Spain kaba la rung sha ka round kaba 16, katba kine lai tylli ki ri ki dang don ha ka jingïakynduh shibit ban pynthikna mano ban ïoh rung, mano ba hap ban ap bad mano ban duh. Haba phai sha ka jingïakynduh hapdeng ka Croatia bad ka Italy, ki la dep ban ïakynduh haduh khyndai sien, hynrei tang shisien jop ka Italy. Lai sien ka Italy ki la shah rem ha ka Croatia, katba san sien ki kut da ka jingïakhaid. Ka jingïakynduh jong ki ha kine ki snem kiba dang shu dep, ha u snem 2012 ki la kut da ka jingïakhaid ha ka Euro Championship. Kumjuh ruh ha u snem 2014 ruh da ka jingïakhaid da mar 3-1 kol. Ha u snem 2015 ha ka jingïakynduh rung sha ka Euro 2016 ruh ki kut da ka jingïakhaid. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka Copa America, lashai mynstep ka Colombia kan ïakhun pyrshah ïa ka Paraguay ha ka por 3 shiteng, katba ha ka por 6 shiteng ka Brazil kan ïakhun pyrshah ïa ka Costa Rica. Haba phai pat sha ki khana ha ki jingïalehkai kiba mynne mynstep, jingïalehkai hapdeng ka Scotland bad ka Hungary. Ka Hungary ka long kaba don bok ban jop ha ka shuwa ban wai artat ka jingïalehkai kata ha ka minit ba 90 plus 10. Ha ka jingshisha lada ka Scotland ka jop, ka la don jingkyrmen bha ban ïoh rung sha ka round kaba 16 ban ïoh khur ïa ka 4 point. Hynrei hadien ba jop da ka Hungary, ka Hungary ka dang ïoh tang 3 point, ka hap ban ap hadien ba la kut ki jingïalehkai. La kan ïoh ne em ban rung sha ka round kaba 16, hynrei ka jingkyrmen ka don ïa ka Hungary. Katba ka Scotland ba mad da kane ka nam rem ka la hap ban leit phai ïing noh. Haba phai pat sha ki jingïalehkai hapdeng ka Switzerland bad ka Germany, ka Germany kat haduh mynta kam pat lah ban pynrem ïa ka Switzerland. Ha ka jingshisha ha ka jingïalehkai kaba mynne mynstep ka Switzerland ka la jan ban jop ïa ka Germany. Hynrei pynban ha shuwa ban wai ka jingïalehkai ka Germany ka la lah ban pynïakhaid lyngba u Füllkrug ha ka minit kaba 90 plus 2 ban ïasam mar 1 point. Da kane ka jingïakhaid ka Switzerland ka la rung sha ka round kaba 16 da ka jingïoh 5 point na ki lai tylli ki jingïalehkai. Katba ïa ka kyrdan ha ka lehduh la bat da ka Germany. Haba phai pat ki jingïalehkai kaba mynne mynstep hapdeng ka Uruguay bad ka Panama ha ka jingïalehkai jong ka Copa America, ka Uruguay ka la jop da 3-1 kol ïa ka Panama. Katba ka jingïalehkai hapdeng ka USA bad ka Bolivia, ka USA ka la jop da 2-0 kol. Te paralok, ka jingïalehkai kaba itynnad mynstep dei hapdeng ka Brazil bad ka Costa Rica. Lada nga ïoh ïa ka link, ngan sa buh ïa ka link ha ka app jong nga khnang ba phin ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai. Sa kynmaw ban peit lashai mynstep ha ka por 6 shiteng lane hadien ba sdang ka jingïalehkai. Na ka bynta kiwei pat ki khubor, phi lah ban click ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment jong kane ka video. Tad haba ngin la kynduh ha kawei pat ka video, khublei shibun.